Kinong yalam jong ka kenhun ki balang Kristan hapok ka syatri jong ka Khasi Jaintia Christian Leaders Forum ki laong baka Sorkar kala Thok iki Paidbah ka Jylla hakabai day bak ka khalai ni kasino. Habai kren bi kinong lum kubor hadin banwan kendu bat ulam pang gaying dor ba thawan ka Jylla u ba met ba lingdo ban pinsngoi ka jing persha jongki u Reverend Pastor E.H. Kharkongngor raong baka Sorkar ka beningkong kelakular baka ni ka jingsdang man play ki ketem khalai onom le kirki. Hindray kan le suki-suki pat ke epat ka ba kilakran ha assembly ha ka ba mentry ka taxation ulay to bala ay license ki lightly ki ketem khalai ka pau ba ka Sorkar kala syukor ki Paidbah. Ula ongru ba kani ka jingkwa ka Sorkar ban play jubor wat aka jingpasya ki babun balang na kaliang ka forum ka penrem jur da ka ba ongru ba ka jingpli ka ketem khalai kan wanra shibun ba ki jingsneo bat ka jingjad ru ya ki samla. Nakaliang jongka KGCLF kani ka Khasi Jaintia Christian Leaders Forum idap da jing snow kya ka ba crowd ka jing sosi ka ba crowd halor ka jing punpuna bagani ka Sorkar ka ba menta kala I license na ka menta ki lightly ki casino kala I lightly ki license pan sedang pan penmi ya ki casino kiwangi paging soto jongi ni ong pakidai ki ketem jong jing khalai ba ki ketem ba jong jing khalai bat ki ban penmi ya ki jing auria ki kam snail bat ki wei kwe ba ki kam ki ba bi ai hadin habot kawan kta ka lawai jong ki khon samla jong kari kawan kta ka imlang salang bat kom ta ta kingiwan ya kendu i ba met ba mo pakidai speaker jong ka yang assembly ki jongi bat lada nyimdon bon ong persai bukan de ka kam jong ka Sorkar ka pemerintah den rengi wan da jing snokya wat habangi kendo ni la ai da ka shithi shi bangi penrem jur ya kane ka jingle jong kane ka Sorkar pemerintah ten kaliang jong i amna na kaliang ko jong i pat ai ka ktian ka ba shai man tai yo in se kendo chief minister tai ilawan tho da kshti shu ban ai shu da jing tho re ya kata tingin sa tip kham hadien ke ka ban mi pat nang ne na kaliang chung ngi pan pau he ya ba jing snow jong ka forum on ka pan rem jur ya ka jing le jong ka Sorkar ka wei ka long ba ka Sorkar kala Thok ya ki Paidbah baro yaki kenhon ki bo pher kan thobru ki noi lam niam ki noi lam jok balang ki bo pher namar ki por ki ba kham man shwang ki ong kin pat le menta ya kene ka kam handre man chisni pan yo snow wala pan bana hadu lightly ki license la de bai ka bo ar ba de no to taxation minister ni snow ki contain bo u pen hapo yaki Nongshong kai perthai ki tourist ki bawan shang Jylla ki phau hajar man ka por uang bakani ka casino kan kring ya ki tourist ki bakham don dor ki bakham don ka dor bakham rem la se uang daga kitien tourist of high worth high value ki mod ki tourist ki bakum no kita ki la bandai ki bakhai pisa ki la bandai ki criminal ki la bandai ki mafia ki ba lai phujat nim tim let's say ki kwa wan kringi ba kum kita ki bril ki wan ra ki phau lap ki phau kom ta shi Jylla sakawai pat kalong ba taxation minister ong ba ki try Jylla ki nyok nong tang na ki safit saphai jong ni kam casino ong local resident will benefit from the footfall of the casino industry tang na ki linkot ning khai ki sape sapai jong ni ka kam don ka jing perkhat jong kane ko Sorkar nang ta ki re Paidbah ki pre jong Jylla pro ko na ta ka daw na ka liang jong forum ko ba snokya nang ta ka jing ka lawai jong Jylla ka lawai jong ki khon samla jong ka ri kan thai wat shin rang wat ka jing sngai ru kham tam ki samla kan thai ka forum ko pan ram jur ya kane ki jing le jong Sorkar ka ba menta mishmo atau ki dan ke no ka jing i jinga ka kun ka kadai kata ki to bang ni snow lingo ni snow kendit hau nai me ha por ni kendoi o to nai jamang to ti ni don lang hi
di chief minister dan program jangi ong hian ni bak kinum pat le kerki mentah andra ishaban le kinda khot kinda ya leu jumut kinda wa ya jing tip ki bo benya kamta andra mentah pada ka mi kan ni jing pun pernah kum le kendit pak ni penram ya kata kai na kata ngadaw i ong bak Sorkar ka thok ni Paidbah pai ki kan hon ko pher wat ki no lam diam nang kristan tang kata he tourism sini sampai kelali kalau don lupa ini nomor ba kibon ki Jakarta ki bala long natural no te long kalau don lupa ki revenue ko generate na ka tourism high level more ki high people kan kata kan ke pen kendit ke pen snow sea but ke pen snow jam daw ha ko rukom no taxation minister on ke casino industry kan attract kan kring ya ki tourist with high worth ya ki Nongshong kai perthai ki bakham don dor kamu open po dor no ki wei pa ki Nongshong kai perthai ki buan lagi phau hajar man laga sni man laga po shi ki Shnong ki jongi shi ki Jylla shi ni nong ba jongi te ni pen pau ya ki jing persha ya ki jing snow jing pen rem ya kan ni bukum kita ki kentien ru ki pen po dor no ya ka jing long brew kom ta ke